Ki arpun nyongut ki nong shnong ka Meghalaya ki lawan poi ha kanong ba Delhi ha ka step khatlai tarik risau hadin ba kila mikno na Israel namar ka jinya umsnam ka balaki kensan ha pedeng kani ka ribat ki leno Hamas ka bala shim ya gajing im jo ki hajar ngut ki brio na pedeng kini ki arpun nyongut ki nong leit pilgrim ki bala hab ban wan phaino na Israel ki kentup ru ya u Dr. WR Kharluki ubade UMP ka Rajya Sabha na Meghalaya. Kini ki arpun nyongut ki nong Meghalaya ki de ki balaya don lang ha ka kenhun jong ki arspa khat arngut ki nong India ki balawan phai suk shala ka jong kari kata hadin bakila mikno na Israel bat leit sha Cairo Egypt ha ka khandai tarik mentau benai. Ya kini la pentip da Menteri Kambari ka India u Dr. S. Jaishankar u bala penpau baling ba ka Operation Ajay lala ban penphaino ya kini ki arspa khat arngut ki nong India ki balawan poi da ka lingsun ha New Delhi. Uni Menteri ka Sarkar Pedeng ula peniru ya ki dur ki dar jong kini ki nong India ki badan ha pedeng ka jingkemen ha po ka lingsun hadin balala ban walampat ya ki ha pedeng ka jisngan.